Ha kane ka step ngi sngew ban ai khublei lang ïa phi baroh kiba lah ban peit bad kiba ïohi ïa kane ka Good News TV jong ka jingseng samla KJP Synod Sepngi. Ai khublei lang ïa phi baroh ha ka kyrteng ba thiang tam jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Shuwa ba ngin ïaid shakhmat ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi sngew ban ainguh ïa me ko Trai sa shisien pat ba la pynïoh ha ngi ïa kane ka step na ka bynta ba ngin khie pat na jong jingthiah ka jong ngi, ha kaba ngin lah ban trei ban dep la jong ki kam ki kti ki jong ngi. Bad khamtam ha kane ka por, A Blei, ngi duwai men ïalam ba kiei kiei baroh kiba ngin ïoh ban pyndep lyngba jong kane ka step, ba kan da long te ko Trai ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Khamtam eh ka bor na ka bynta ba ngin nang lah ban shakri ban leh katkum ka mon ka jong me. Ngi duwai kine baroh ha ka kyrteng jong me Jisu Khrist. Amen. Ka bynta ha kane ka step kaba nga don ban wanrah hapdeng jong ngi ha kane ka por ka dei na kane ka kitab Proverb, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot na kaba 8 haduh kaba 9. Ki kyntien kiba ong kumne: Ko khun, to sngap ïa ka jinghikai u kpa jong me, bad wat lyndet ïa ka hukum ka kmie jong me. Naba kin long ka pansngiat ka burom ïa ka khlieh jong me, bad ki kynjri baroh sawdong ka ryndang jong me. Kane ka long ka kitab kaba u Solomon u la thoh ïa kane ka kitab Proverb. Bad ka bynta pdeng jong kane ka kitab Proverb la ong ba ka dei shaphang ka jingsheptieng ïa U Trai ka long ka jingsdang jong ka jingtip, ïa kaba ngi lah ban shem na kane ka dkhot kaba 7. Ha kane ka step kaba mynta, kaei kaba nga kwah ba ngin ïa puson lang ka dei na ka bynta jong ngi kum ki khun ha ka jingïadei bad la ki jong ki kmie ki kpa ki jong ngi. Lada ngin peit ïa kane ka dkhot, hangne la thoh ha ka kyntien, ha ka sur kaba jem, kaba khot ïa nga bad ïa ngi kum ki khun. Ha kaba la ong kane ka ktien, ko khun, to sngap ïa ka jinghikai u kpa jong me, bad wat lyndet ïa ka hukum ka kmie ka jong me. Ha kane ka bynta u Solomon u don ban pynkynmaw na ka bynta jong nga bad jong ngi kum ki khun, ba ngi dei ban sngap ïa ka jinghikai ka jong u kpa jong ngi, bad kumjuh ruh ba ngin ym lyndet noh na ka hukum ka kmie ka jong ngi. Namar balei? Namar la thoh hangne ba kine kiei kiei baroh kiba long kata ka jinghikai bad ka hukum u kpa jong ngi bad ka kmie ka jong ngi, ong ba ka dei ka pansngiat ka burom ïa ka khlieh ka jong ngi. Bad ngi sngewthuh ha kane ka por, haba ngi ïakren shaphang jong ka pansngiat, ka pansngiat ka long kawei na ki bynta kaba pynpaw ïa ka burom, khamtam eh ha kaba ïadei bad uno uno u syiem jong kano kano ka hima. Ka pansngiat ka dei kata kaba pynpaw ïa une ka briew kaba ki dei ki syiem jong kano kano ka hima. Bad ha kane ka bynta la pynïasyriem ruh ïa kita ki jinghikai jong ka kmie bad ïa ka hukum jong ki kmie ki kpa ki jong ngi, ba ki dei kita ki pansngiat ka burom ïa ka khlieh ka jong ngi kum ki khun kiba ïeit ki jong U Blei. Hynrei kaei kaba ngi phai pat ha kine ki sngi kiba mynta, ha kaba ka jingim ka jong ngi kum ki khun kam ïadei shuh pat bad ka mon ka jong U Blei. Ha kaba ngi ïohi dei kine ki kmie ki kpa ki jong ngi, khamtam ha ki por kiba la leit noh shadien, bad lehse ha kine ki sngi kiba mynta ngin ym lah shuh ban ïohi. Hynrei ha ki por kiba mynshuwa la ong ba ka don kato ka sawdong jong ka lyngwer tpei ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ha kaba u kpa bad ka kmie, ynda haba ki la wan na ki jingtrei ki jong ki, bad hadien ba ki la dep ban bam ja miet, ki ju lum ïa ki jong ki khun ki kti ki jong ki, ban ai ïa ka jinghikai, ban ai ïa ka jingkyntu, ban ai ïa ka jingsneng na ka bynta jong ki khun ki jong ki. Ba ki lah ban long kita ki khun kiba tip briew tip Blei, ba ki lah ban long kita ki khun kiba don ïa ka burom, ïa ka akor ha ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi. Bad dei na kiba kum kine ki ïing kiba ïoh ïa kane ka jinghikai na kine ki sawdong jong ka Lyngwiar Tbei, ki ïoh ban phong ban kup ïa kata ka pansngiat ka burom na ka bynta ka jingim ka jong ki shimet kum ki khun, bad kumjuh ruh na ka bynta jong ki kmie ki kpa ki jong ki, bad khamtam eh na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ha kiwei na ki bynta shaphang jong uwei u khun jong uwei u kpa, ubym shym sngap shuh ïa kiei kiei ka jinghikai, ka jingpyni jong u kpa u jong u. Hynrei ynda haba u la heh la san, u la sngewthuh ba la biang ka bor ka jong u. Kumta ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba u la pan noh ïa kata ka hok ka jong u na uta u kpa u jong u, ban ai noh ïa u na ka bynta ba un ïoh ban leit sha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei ban ïoh ban ïaleh sngewbha bad ki. Um shym la sngewnguh shuh ïa la u jong u kpa u jong u, uba la pynheh pynsan, uba la bsa la pdiah, uba la pynlong briew ïa u. Kumta u kpa u la pyrshang ban pyni, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei une u khun um shym la sngap shuh. Namar ka mynsiem ka dohnud ka jong u ka la kwah eh ïa kiei kiei ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Bad phi tip kumno ka jia ïa une u khun sarong awria, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba hadien ba la mih noh na kane ka shnong, na ka ïing jong u kpa u jong u, bad ynda ba u la poi sha kata ka ri nongwei, u la pynlut ïa kiei kiei ki por bad ïa ka spah kaba u kpa u jong u la ai ïa u, ha kaba u la pynlehnohei ïa kita kiei kiei baroh ha ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Bad kam kut eh tang kumta. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh ba kata ka spah kam neh slem ha ka jingim ka jong une u khun sarong awria. Hynrei ka la lap bad ka la wan ka por kaba u la lut lut kata ka spah kaba u kpa u jong u u la ai na ka bynta ka jong u. Pyrshang ban leit wad jingïarap da kiwei na ka bynta ban ïoh ban pyndap ïa ka kpoh ka jong u, ban pynkdang ïa ka kpoh ka jong u. Hynrei um shym la ïoh jingïarap nangno nangno ruh. Lait noh tang na uwei u briew uba don ïa ka jingri ka jong u bad kita ki dei ki sniang. Ha kaba ngi pule ka ktien ka jong U Blei, ynda haba la ïoh ïa kata ka kam ban long kum u nongai bam sniang, hynrei kata ka jingbam kaba u ïoh pat na uta u trai jong kita ki sniang kam shym pynkdang satia ïa ka kpoh ka jong u. Hynrei ka long shiteng kpoh bad um shym kdang. Kumta ong ka ktien ka jong U Blei, khnang ban pynkdang ïa kane ka kpoh ka jong u, namar ka jingbym ïoh ïa ki jingbam kiba biang. Kumta la ong ba u la hap ban bam ïa kita ki jingbam sniang. Bad dei kaba kum kata ka khyllipmat, dei kaba kum kata ka khyllipmat, u la kynmaw sha la ka jong ka ïing ka jong u, ïa la u jong u kpa u jong u. Katno ba u ïoh kyrhai ïa kiei kiei ki jong donkam ha ka jingim ka jong u. Lada u kwah ïa ka jaiñ kiba thymmai u ïoh, lada u kwah ïa ki juti kiba thymmai u ïoh, lada u kwah kiei kiei baroh u ïoh lut. Kumta u la ïeng bad u la ong, ngan leit phai pat sha la u jong u kpa u jong nga. Ba lada un pynlong ïa nga tang kum uwei na ki shakri ka jong u, nga la hun tang ba ngan ïoh ïa ka jingbam na bynta ban pyndap ïa ka kpoh ka jong nga. Kumta da ka jingkut jingmut u la leit phai biang sha ïing. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba u kpa u la ïeng ha ki jingkhang ban ïai peit ïa uta u khun lano ba un wan phai biang. Bad namar kata ka ktien ka jong U Blei, ynda haba uta u kpa u la ïohi ïa uta u khun ba u la wan phai biang, u la ong ïa la ki jong ki shakri ka jong u, khie leit, pynkup ïa ki jaiñ kiba thymmai, pynkup ïa ki juti kiba thymmai, naba une u khun u la wan phai pat. Hynrei ha kine ki sngi kiba mynta, ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingïadei ka jong ngi bad ki kmie ki kpa ki jong ngi, ngi long ruh kumjuh kumba long une u khun sarong awria. Ha kaba ngim don por shuh bad la ki jong ki kmie ki kpa ki jong ngi ban pynlut por, ban ïatei, ban ïasyllok ha kaba ïadei na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Teng teng ngi don ha kajuh ka kamra, ngi don ha kajuh ka ïing. Hynrei bad kine kiba hajan ngi long jngai. Hynrei bad kitei kiba sha jngai, sha kawei pat ka ri, sha kawei pat ka pyrthei, ngi long hajan. Bad ka la wanrah ka gap lane ka khrai ha ka jingïadei ka jong ngi bad ki kmie ki kpa ki jong ngi. Ha ka jingshisha ngi dei ban sngewthuh ba ngi kum ki khun, Ong u Solomon ha kane ka kitab Proverb, ngi long kata ka pansngiat ka burom. Kata ka jinghikai, ka jingsneng, ka jingmaham jong ki kmie ki kpa ki jong ngi ïa ka jingim ka jong ngi, ki long ka pansngiat ka burom ïa ka khlieh ka jong ngi. Hynrei ngi i mynta kine ki sngi, bun bah na ki para samla ki jong ngi kiba la ïaid pyrshah ïa kane ka jingsneng bad ïa ka jingmaham jong ki kmie ki kpa ki jong ngi. Kaei kaba jia ngi i ba ki ngop ki hap noh ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Haba ngi ïohi ha ki television, ha ki kot khubor, ba shibun bah ki para samla kine ki sngi kiba mynta ki ngop ki hap ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ngi kynmaw ruh ïa kawei ka jingïathuhkhana shaphang jong uwei u sir uba kyrteng u Sir Lapalang. Bad katu ka jingïathuhkhana ka ïathuh u dei u sir uba ka rynïeng ka long kaba biang ka bit. U don ïa ka dur kaba biang kaba bit, u don ruh ïa kitu ki reng kiba itynnad kiba wandur bha. Ha kawei ka sngi u la ong ïa la jong ka kmie ka jong u ba um sngewsuk, ba um sngewtynnad shuh ban bam ïa kine ki jingbam kiba u la ju ïoh na kata ka jaka kaba u don. Bad u ong ïa ka kmie ka jong u ba nga kwah ban leit kiew shatei sha Ri Lum, ban leit mad, ban leit bam ïa kita ki jangew jathang kiba don hangtei. Ka kmie haba ka la ïohsngew ïa kine ki kyntien, ka la pyrshang ban pynsngewthuh ïa une u khun u jong ka. Em khun, ym long te ban leit shatei, namar lada phin tang shu leit shatei kin don shibun ki briew kiban ap ïa phi kumno ban ïoh ban shim noh ïa ka mynsiem ka jong phi. Hynrei kaei kaba jia ngi ïohi ba une u khun um shym la sngap ïa kane ka jingsneng, um shym la sngap ïa kane ka jingmaham jong ka kmie ka jong u. Kumta u la leit ban kiew shatei shapoh jrong jong u lum. Bad ynda haba u la ïoh ban mad ïa kita ki jingbam kiba kwah ban pynhun ban pynkdang ïa ka mynsiem, ïa ka kpoh ka jong u, ki briew haba ki la ïohi ba u la wan kiew shatei, haba ki la ïalum, ki la ïalang, bad ki la ïathap kumno ban ïoh ban siat ïa une u Sir Lapalang. Bad dei ba kum kata ka khyllipmat la ong ba une u Sir Lapalang u la shah siat noh ha ki briew, bad um lah shuh ban leit phai sha la ka jong ka kmie ka jong u. Bad ka long ka jingsngewsih kthang kaba khraw haduh katta katta ïa kane ka kmie ka jong u. Kumta kane ka jingïathuhkhana ka don ruh ban hikai na ka bynta jong nga, na ka bynta jong ngi kiba long kum ki khun, ïa kaba ngi donkam ban sngap, ban shahshkor ïa ka jingsneng, ïa ka jingmaham jong ki kmie ki kpa ki jong ngi. Dei ma ki kiba la ïohi nyngkong ïa u bnai, ïa ka sngi bad ïa ki khlur. Dei ma ki kiba la pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long. Namar kata ngi donkam kum ki khun ba ngi dei ban sngap, kumba ong u Solomon, ngi dei ban sngap ïa ka jinghikai u kpa u jong ngi, bad ba ngin ym lyndet noh ïa ka hukum ka kmie ka jong ngi. Namar balei ong kane ka ktien, ym tang ba ka long kum ka pansngiat ka burom, hynrei ka long ruh kum ki kynjri baroh sawdong ka ryndang ka jong ngi. Bad nga ngeit skhem lada kum ki khun, lada ngim lah ban bud ban ïaid ha kata ka jingsneng ka jingmaham jong ki kmie ki kpa ki jong ngi, ngin long kita ki khun kiba la ïoh mad ïa ka jingkmen ha ka jingim ka jong ngi. Ngin long kita ki khun kiba la ïoh mad ïa ka jingsuk kaba dap kyrhai ha ka jingim ka jong ngi. Kumta ha kane ka step kaba mynta, kaei kaba nga kwah ban khot na ka bynta jong ngi kum ki khun, kum ki para samla, ka long ba to ngin pynleit ïa la ka jong ka por ka jong ngi, da kaba ngin ai ïa la ka jong ka por ka jong ngi ba ngin ïoh ban shong ha syndah jong ki kmie ki kpa ki jong ngi, ba ngin shong ha syndah jong kiba la heh la san, ba ngin ïoh ïa kata ka jingsneng bad ka jingmaham kaban long te kata ka nongïalam lynti ïa ka jingim ka jong ngi. Namar nga sheptieng kumba ka long mynta kine ki sngi ba mynta, ïoh ba ka jingim ka jong ngi kan shu kut noh ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ïoh ba ka jingim ka jong ngi kan shu long noh kumba long kum ka jingim jong utu u khun sarong awria bad jong u Sir Lapalang, uba ngin hap noh ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei kaba lah ban pynjot ym tang ïa ka met ka jong ngi, hynrei wat ïa ka mynsiem ka jong ngi. U Blei un kyrkhu un ïarap ïa ngi lyngba jong kane ka step, lyngba jong kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba pynkynmaw ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban sngap ïa ka jinghikai jong u Kpa, bad ba ngin ym lyndet noh ïa ka hukum ka kmie ka jong ngi. Namar lada ngin leh kumta, ngin ïoh ban phong ïa ka pansngiat, ka burom. Ym tang kata, kaba kham tam eh, kaba kham kordor ïa ngi ka long kata ka pansngiat, ka burom ka jong U Blei kaba u don ban ai na ka bynta jong nga jong phi, ki para samla kiba long ki khun ki jong U Blei. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.